Hello perlok baro, ngai kublis nam thamai basuk kipi. Kibju page bat kershan ya kana ke channel. Na ka por shakpor. Te hot perlok kan no ngadap da ka jing sungu. Ya ka jing kershan ka jong pi. Bat hot perlok ngam don ban ay pi. Han ringan bu tang ki jing duai na ka banta jong pi. Iwe pa iwe I subscriber jonga. Ba pinya yo ka met ka bakoy ka bakhia. Bat ban ya bha ka kamai ka ji. Hau ne usnam arjar arpun riu. Bat kai ka basngutan natam hau ne usnam arjar pun riu kalong namar ba ni kum ki football fan ni sngutan nat ye ne usnam namar ba ka waina ki jingi kai football ka bakraw ha ka porthei kata ka FIFA World Cup ka bansa sedang hau ne usnam arjar arpun riu ka bangi kermen skem yela ki jongki tim ki bangi kershan bakin laban Korea kanam ladu ha ka FIFA World Cup bat ka basngutan nat shushu kum ki football fan namar basai shisen min sayo biang ban saki yakini ki goats jong ka football kata Lionel Messi u Cristiano Ronaldo bat unimar kaban saderu ka last World Cup lane ka last dan na ka banta joki kad ba yaki way pot kan sadetang ka jing sedang bat kut no ka kontrak jong Unimar Junior bat ka Club Santos kata kamot ba Unimar Junior ula long kum free agent kaba ula ban lek paniso bat kano ka club kan reina kalyang jong Neymar Junior laong ba hadin ba ula de ban pelag im ya ka Santos naka jing sya penhiar kerdan da ka ba ula lek ka wat hapedeng ke injury jungu bat kat kum ki Khubor laong ba Neymar Junior ula soy biang ya ka kontrak ka bat ma jungu bat ka club Santos ka ba unsay lek ka biang naka banta ka Santos sa shis nem tam hadu ubnai Desember jong usnem arjar arpen reu